Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po ania Fire Brigade Shillong. Regat bat ka Fitorium. Ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam. Hakador ka babin. MP ka Raja Sabha u Dr. W.R. Kharlukhi ha ka arpu santarik urempang arajar arpuway ulabo ya umaunong rim ne ka benta banshna ya ka ramp access way ha Dr. Norman Tunnel Hospital ka badan ha Joy khnang ban punsuk iki nongpang habaki ya shiki mala ki bashalor jong ka hospital hagani ka sngi la sakhilang da u Reverend N.S. Phawa u balong chairman jong ka managing committee ha ka jingilang ka balalong ha phalau jong ka hospital u administrative officer jongkani ka hospital uba MS Luhuin uliyatho bayakani ka ram access way antay ha ka jinglut ka ba Henry Pholak tingka bat ya ka balabu thong ban pendep hapo shipho banai habayinu jor bat kipor ki bamenta bat ka jingya extend jong ka medical science la idon kam ban kampan he chu yaki services ha hapo jong ka hospital hnrei na ka benta jong ka space constraint but ka financial constraint ngimla banya chakman but hakisnam 8,000 khan riu 8,000 khan nyo haswai kata kum ka jengya tho lungkon but kum bangi tip lang baro khon baka hospital kala yai nang ba jong ka ding but haka arterik jong banai April 8,000 way kumba siteng na kaniga hospital bat kabanta ka baga niga new building ka don labam do da ding bat ka jindo ka bakraw jongi ha ka to por ka long ya ka labor room ka maternity block ka bangitang sidap panthamay le ning idang sidap renovate ka to por ray labam do da ding bat kumjo ro ya ka labor room ya ko OT ka minor bat ka major OT bat sipon ba kitiar ke badan ha po OT ka ding ka labam do but hadin jong kata house nam 8,000 khatsan khan riu nilabar khan bangidon kang banchna ya ka maternity block ka bathamai namar ka maternity block ka bangidon manta ka long ka makeshift maternity block makeshift labor room but let's say ka jing sakri ka mangila ban sakri kam ya day but ka job ka bamanda but da ka jing tray sitam jong ki staff ki jongi klem na yo ya ka no ka specific grant nilala bante ya kan ka maternity block ka badon haka floor ka baar jong ka hospital haka jenglo lakum no gumno siklor bat nga kwa ban ong ya kane bakan ne ka jing tay ka long ta ka jing tray sitom jong pi kisna ka jing sacrifice ka jong pi itulop ibarit ni IAP bat ya kan no ka profit ka bangiya nila penlot haka batay ya kan ka maternity block but kabas no si kalong bahadien bangilate kani maternity block but nila perkhat bangila ban panya ka ban pentre bat ban pendon kam ka henrei kat kong ka government guidelines ngimla bandon ya ka floor ka baar khamtam ya maternity block ka baki priyo ki bapun khon kinya chatai sijrong khlem karam ha ni don ya ka lift idon ni staircase rai klam karam ngimla ban pendon kam bat kumta ngilia perkhat kumno ban snai karam bat artli ki challenges ki bangi kando ha bangi perkhat ban snai ki karam galong ya ka sai namar ya ka ni ka building ka bagadon manta lapan kala siwon ha na ka master plan ka balong machwa na ka original plan namar kataro kaday namar ka space constraint but nimla bansnay ka kum ka original plan but karam ha jing sisa kaday bandon hapo jong kani ka building ray ha jaka karam lasna lagi kamra but kum ta ka balingkong ka long ka site hang nongin don ya karam but ka baar ka long ka pisa ray daga jing isnay ka jong play but daga jing tray sitom jong gitu ki ba involve ha ni ka kam nilala hakabakat do hadin simon ba ikijeng pankala ban poi hakum kani kasni ka pamanta bangi ong ngin sedang no bansna ya garam bat ni ai ka burom ka jingyo bat ka jingero ayo blai na kamanta kani ka kabu ti hagani ka new building kaladan ka jingthmu ban bo ro eki ward kum ka new maternity block nang taya ka niku bari ki wai pat ki jing dan kam na kabenta ban ay ka jing sumar ya ki para briu jangi hakani hospital ti hadin bala bo ya kani ka
new maternity block hakani ga building haga benta ga basidrong ngimsem nala ban pendan kami ka namar ba ki role ki ain jong ba sarkar kimsa lada ngimdon yang kini ram khnang ka ban pensuk ya ki nong sya sumar ban ya seperti benta ki basidrong ti gumta kladan ka jing thamo ban snai kini garam nado kini snem ki baladep la lai sau snem ti hapo kini snem kaladan ki plan jing perhat henry kalong ka basimpor nambar ba kawai nagaliang ka pisa pat kawai pat nagaliang ka planning ti ladep an plan sisin nya kini garam bahkan don nak benta ke basidin jong kini ke building ladep le ki plan ladep yo ki briu ki ban yarap ha ke bante ya kini haram buat board kaji and associates haslom ki la plan ya kini haram initially la plan ka yom bahkan ban kham kloi ti la plan ka bahkan long ka kiong ke pre-engineered ram kamut kaba deki steel kaban wanra ikitir kita bat ban surah ni ban man fit hani kenang bagan kloy ti hadin maladep suara ta gawi ke plan ti nahadin nila bagata ke plan dia kata ke pre-engineer structure kala involved ke kos kabahe kaba lapalat ya kabangila perhat ti ke building committee jong hospital din malia keren ba di architect ti i architect ba ila ajimut ba an ban lehi daka niga RCC ram ti hadin balia perhat nya nagalian ke building committee tingi ong ka biang kalong bangin snahi daka RCC ram namar ba hadin balaya pet benya hadin balaya snotho benya kata ka pre-engineer ram kan involve sibon higi jing ki jing thot anda poi haga por ban pentrei namare kita ni haban order ni company but ka transportation but ka supervision ro matrai kan kham long ka ba sitom te nagaliang ka building committee jong ka hospital ila ay ka final decision banyay dagata ka RCC ram ka ba i architect kila penkre ti hading kata kila penbe ba ngin sedang no ay gini jing tray ban ngin penbe ba benta ka sngi ngin bo ya utau mau nong rim ti kata ka RCC ram ka ba ngila finalize bantay na kani kaliang benta pila ban i kadur katai kadur na kaliang ni architect la ay ngi pila ban pe kanlong kum kato kadur ti isngokmen bahagi ni sngi layo ban yelum gumni ban bo yaw tau maunong rim nak benta kani ram tingi ngai bagi ni ke ai baro ke jingya lenti jongi ha ke jingdai bagi ni project kidai ki jing penyai ki jong blai kam UMP yang Raja Sabha ho hagini ki snem nei bha unu COVID-19 dapan senge ya gitu ke MPLAD scheme yang ke MP henry ngayo lutia wanau snem wawan ar phau so nei ta ar phau so ar phau ru to sedang yang ini scheme aku larai phi wo kat wo ye labia dewe chonglang chirok wo ge apply ni hospital ngau chimai gani kam commission yang ha ko kat wo ye labia wo yarap ya ka thau ko nga yo ai jing im yonga leni hejo ipor he sano he ni thau degini kiten khublai chibon thejar mo
Songgi dan mud lariya itang jing sedang memorandum anggota ini prefer the maternity assistant to with the management. Jadi di Nepal di Queen Church Pelai yang ni kajing lang kauman